Kajing yap kadai kajing maya kababaro ubre uhap banyat lengba. Haba ki ba iet baton ki paralok para jor jongi ki klat no nakani kaslap perthei ki jing kili babon ki wan hakado no jongi. Hatu kila yo mo ya kajing sup. Hatu ki jing duai jongi kindang la banyarap yaki. Hatu kajing iet jongi kala banpoi shaki hadian kajing yam. Upadre piyu bakhut usngau thu bha yakini ki jing kili. Ujukran barabor syapang kajing im hadian kajing yap. Uong bagi mensim jong ki balaklat no ki beteng ya kajing ya lenti jong ki sya uplay. Kidan hajan jongi barabor. Kabalang ru kahikai yangi ba kajing yap kampen kut no ya kajing iet. Kajing iet ke beteng namar kajing iet jong ublay kalong kabam jukut. Habangi duaya ki mensim ki balaklat no ngipa na ublay bu unthe say ya kajing sin ay jong u halor jong ki. Ya upadre piyo Francesco Forgioni lakha haus nam khat praspa prapunyo hakashnong Petrelsina hari Italy. Nadu ba udang kena ulamat shibun ki jingja ki ba phla ki ba amdan manu bala ban batai. Uju kren bat u angel no ya da jong uju yo ipau ya uji su bat kamaria bat umat ru ya ki babon ki jingele persha jong ki bor baman. Upadre piyo ulakit yakidak prek stigmata jong jisu hado san pos nem. Haba usyong ha kesenduk pelapop. Ublay bun sien upen i hau yakipop kibaki brew kidang bure ha kido no jong ki. Bun ki doktor ki bamnget bat wat ki he jong kapalang ru ki persang ban sngau thu iya kini ki jingja. Henry upadre piyo unget scam bakini baro ki dei ki jingyarap ki bawan na ublay. Upadre piyo unget ru ba umplay bun sen usya ya u ban yakendu iki mensim ki badan hading penkhut. Ha ka we kamit kadba udang duai marwe hala ka kamera ulayo snow yaki dienjan. Hadien katu kani por uwe urang ba ularung syapo ka kamera. Uta urang ba udap da kajing shitom bat kajing snow si. Upadre piyo upoi perkhat ba uday tang unang wan jong okai kumta ukli ya u kumno ula benrung syapo ka kamera jong u hagate ka pormiet urang ba ula jubab da ka bajai jai kuleng do ngalayam ula ya thu ba ula yap labun snam menshwa hakading ka balaklang hajan ka jakasa jong kiriunyam uong ba menta udon hading penkhut namar udang don kam ban sya penkhut shua ba unrung shabneng. Nang ta ula kerpa dia upadre piyo da kabaong. Sngau bha, ai tang ka wei ka mas na ka benta ka mensim jonga. Tang ka wei ka mas kan yarap yanga. Upadre piyo ula kular ba unle ya ka mas pukhot na ka benta jong u ha ka step ka babut. Mare pendap ya ka jing kular kadur khmat jong ta urang ba kaladap da ka jing suk bat ka jing kemen par hadien kata ula jano. Hadian kani upadre piyo ula kili ki wei pat kilengdo haga monasteri ke jaka sa jongki la don ne em kading ka balakalang hajan kate ke jaka menshwa kila ya thu ya u ba shisha wei ubre ula yap hakading hakisnam balalit no kani ka jingja klapen scam shushu ya ka jinget je upadre piyo baki jingdwai jongi ki la shisha ban yarap yakimen sem hading pen khut upadre piyo ujuong baka jing duai ka don ka bor ka bakraw. Habangi duai na kabenta ki balaklat, ni kerpa di ublay ba un penpau ya ka jing isin ay jong u haki. Ki jing duai jong ni ki long ka jing ay sngau ba, bat ka dak ka jing iit, siya ki mensim ki padang ap panrung siya beneng. Ulaong, sisien, baki mensim ki yo jing arap lengba u rosary bakhut. Wat tang ka wei ka kublay ko Maria lada duai da ka jing it bat ka jinget kalong ka kordor tam hakmat ublay. Upadre piyo uhikai ba ka ding penkhut kamday ka jaka ka ba klem jing kermen. Kaday ka jaka haka ba ublay upen khut iki mensim da ka jing it jong u knang ba kinlong ki bala penkre bandrung siya beneng. Ki mensim hading penkhut kim la shu ban yarap yalade kumta ki shania haki jing duai jongi. Upadre piyo ula ya thuru ba ula yo i ki mensim ki ba mi na ding penkhut bat ki barung siya beneng.
Uong ba kini ki por ki dap da ka jing kmen, ka jing suk bat ka jing shai. Ha ka we gasngi, uwe na ki khon man sem jong ula kali. Ko leng do, ke ka bajia haba ka man sem ka poi shabneng. Padre Pio ula pu samar ke bat ujubab. Ka jing kmen, ka ba kraw banyak ka ba pila ban mudur. Ula ong ruba, ka tu ka ni ki man sem ki bala poi shabneng, ki lawan pau ha u, ban ai kublay u na mar ki jing duai jong u. Kublay ba pila duai naga benta jong a. Kini ki kentin ba kijukran ha u parabor. Padre Pio upen kan mau yang ngi ba ngim de ban klat ya ki bala khlat no. Ki jing duai jong ngi ki de ki kam jong ka jing it, leng ba ka jing sne jong play, kin la ban ya rap ya ki men sim ki badang ap ban rong shabneng. Habangi duai na benta ki bala khlat, lai tali ki jing ba ki ba kraw ki ja. Ka ban ningkong ki jing duai jong ngi ki wan ra jing pentengen ya ki men sim ki badang sha pen khut. Kumba ka jing duai ka ai jing suk ya ki ba em ha ka perthei, kum taru ka ai jing pentengen ya kini ki men sim ki bala khlat no. Ki jing duai jong ngi ki long kum ka ka ba ai jing em ya u breu u ba sliang. Ka ba ar ka jing duai ka ya rap ru yangi. Haba u we u ba ngi it u khlat no, ngi kit ya ka jing sngusi, ka jing pang do nut ba teng teng ka jing babi. Ka jing duai ka wan ra ya ka jing suk ha ki do nut jongi. Ka ai jing kermen yangi namar ngi tip bangi IT ya ke ba ngi it ha ki kiti ba it jong u play. Kabalai, ka jing duai ka pen kan mau yangi ba ka ni ka perthei ka dei tang ka yeng shong basa. Kaya rap yangi ban perkhat sepang ka beneng bat ka pen slur yangi ban im kam jan bat ublei. Le si menta ka sngi pidang kan mau yaki ba it ba thon ki bala khlat no haswa jong pi. Tu kan mau yaki ha ki jing duai jong pi. Tu terwa yaki ha ka mas pa khut duai ya rosary thang ya mombati lani tu ong. Kutrai, tu ai haki ya ka jing jat hat bam jukut, bat ka jing shai bam jukut, kan teng shan haki. Kin jat hat ha ka jing suk, amen.